Hallelujah. Can you get a poor get you try? Shong aga the jaga bapidan. Then the brings be done a dukan, then be done a jaga trekam jubi, then be done a yang, then be done camratia, a prank dishitom, then bring to be done a jaga sumarka, jinder and garga joblay, kadana gadaga jaga. Hallelujah. Hallelujah. Kadanga jinder and garga to perslay, a jinksta, a joblay, kaktiga to try along halor jumpy. Hallelujah. Kakandro ding sound support jumpy. Kaktiga joblay, getting perslay, a jo try. Hallelujah. Mental kumne priang yaga jinksta, a joblay. Mental kumne priang yaga borga jo try. Hallelujah. Kakerdeng jen ko khubor kalon ki jinja hashwa gajuan ujisu ki jinja hashwa gajuan ujisu ki dan shibun ki jinja ki balaja hashwa gajuan gajong ujisu bakin nang dan shibun ki jinja ki banja hashwa gajuan gajong tra jisu Christ. Hallelujah. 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 What no man say, what do jinkerman, what kuslai, what snowy shani out trying it, you try to get done the government same baro, trying I know you may go try. We done get jinder and got a pola got me. We done get jind up, get you slay, get you man simako, ring got bagadim slay gaba. Crowd get Johnny got a ringer get jim power, get him play no get Johnny. Get mat give a kingdom and same jiggy brio got me. Keep a done calling get jaga go try. Hallelujah. Trying I know you may go try me done. How can I get jaga, madame get jaga baro? How can I get thing get don't try Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Dan bring jopi kita get chindwai ke bafila adwai la aslam pisngo gumbo blay juba de get chindwai get jopi pisngo gumbo blay ule landet epi pisngo gumbo blay udu banyo shilang khamat am ublay de banyo shilang khamat ublay shashkor get chindwai get jopi. Hallelujah. Hallelujah. Dan bring jopi kita get jin community ke bafila community la aslam pisngo de get jin community ke khlam orlong satia wat du men sim get jingai ke get jin skos kemi ke bagi kerman ke jingai ke get jin tinju ke bagi mala abani ui. Hallelujah. Hallelujah. Pure bat eke ke bapim la bani ikem. Ye ke bat eke ke bapim pat la bani ide ke jingai. Hallelujah. Ke jingai ke jing skoti kana ke jing skos kem ba ke ege bapi kermen kan orlang. Hallelujah. What do men say, what do jing kermen? Oh, kadan ke jing dergat jing try ke jaga. Kadan ke jing persle ke jing men simako. Hallelujah. Trying I know ye me. Na ka bor jing persle ke jame ko try. Ke jingja hashwa ke juan ke jong try Jesus. Lucas when they get talk gospel who talk Hagalenong Benicong ye jinja gibalaja shua gajuan gajon tra Jesus Christ. Hallelujah. Galenong Benicong Kid Horbasan Terder Kyongom ni Hagisiu Herat Usim Julia Laden Ulingdo Ubakarden Usekaria Kilingdo Kidibalawan Kibala Hot Banwan Hajan Jonglay Ban Shakri Hagajaga Kentang Usekaria Udina Galong Jong Kilingdo Udani kukurim juga bekerja ke Elizabeth. Bora armut kilalong kibahok akhamat ublay. Bagi daya haki hukum berkiniam ke jauhtrai bora khalam jigrem. Bora armut syukurim kidi kiberi ublay. Kidi kiberi ublay kibaya egalenti ke jauhtrai. Usai khariau pendep ke syakri lengdo haka. Temple nagapor syakapor. Ban pendep ke syakri haka nega holy place. Kumu ulengdo. Ban tangi ke syarak. Hagadaga duan gajung utrai. Baragoy gasngi uni sekharia kabudang rung ban syakri. Hagadaga juga kala jati abudang le ekakam lengdo hakmat ublay. Utrai khot yang abi bengen pendep gajung syakri lengdo hakmat jong ublay. Hagabat ter gajung kalyang ju katba kum garukom kikam gelengdo. Kala de ban thang gajung aingu thang ba ubi. Hagadaga altar of incense. Kaduan thang ji ubi kabriga dur jong gajindwai. I ben penyang ke jindwai ke janga bajbi kum ke jing ibi thang la janme ongnong rice am ko ibu ke jindwai ke janga bajbi galong kum ke jing ibi thang ga bakio hakmat jotrai tungin pendep ke jishakri lengdo ban wana ke duan ke jotrai ban penher ke jimani ke jiro ke jindwai ke jingi kum ke jing ibi thang hakmat jotrai ka boni usek khare orang pendep ke jishakri lengdo upai ba udang ya duai habar hakapor ke jing aingu thang be ubi tialami pau angel jotrai uyang shakti kaman ke duan. Hallelujah. Ublay ko abani shem bat fi ke jaga juga jindwai ukabani ken do bat fi hakata ke jaga juga jindwai. Hallelujah. Kedan ke jingdan ke jomblay hakata ke jaga bat fi duai bat yuan ke khamat ke jomblay ba usek khare abolo i la su kuslai la su sheptien kadi sheptien ke la kem handu angel utrai wat sheptien ko se kharaya nabala shashkori ke jindwai ke jome tiga tengah jome ke Elizabeth kan kha khun chirang ba men khot ke karden ke ju yo ne sala luga wat sheptien se kharaya wa shashkori ke jindwai jome wat shashkor
Worship ting la shashkor ke jindwai jume sakharia. Madan madong ru ke khubor babha shapi. Worship ting wat kuslai la shashkor ke jindwai ke jopi. Wat no man say what do jinkerman. Hallelujah. Timenyo ke jing Siam subaba ke jingkemen shibun rugi ne shat kemen namar ke jing khaju. Naba ulong ba khra khman utrai. Ba onum di gawan ne ke kya ban pendap idu man sema khoi. Wat na ru ke po ke keme jume shibun ke kun Israel ben pa utrai. Ubo blade jonki. Uti un la Yeshua ke khmat ju. Hagamen sim ba gaboru Elisha. But un ben pai ki do anur ki pas ki kun bagi bam ko ngu shaka jing stan ki ba hok ban pen kre yo try upai lang ubala pen bit hallelujah uni khun jime undu ba khra ba pala men khot igar deng Yohanan badap ding jingaye badap jing snai hallelujah oh hallelujah try nga aingo ime aprenga jing du jikir men aprenga kola ka jong se khare aprenga kola jiki breu ke jomer go try ke badon ke bedu jingker men go try mon bani shem bar ki mekta ki go try abrei kan ki ke bakra ban kha naga jet di jiki go try abrei ki ke bakra ba tumai go try kada ga jing shem subha ga joy kan ki ke ba pla ga ba ble le ga deng Jesus Christ hallelujah amen amen se khare hadin bolo yo yakini wong de kumno ngani atip na bangala long temen be si ke karda janga klano arsut use khare wala duai hari ke to jinwai bro se ke to ga bolo duai usngo bo ble krem chuba ula du jike men khmi linti shu ban yo khon ukli jikli shu ble klano arsut kumno kala banja angel wong ade Gabriel we yang khmat ublay ngami na khmat jo blay ko se kharea banora ani ko khubor shame la pha enga ban kren hame babonalam ru hame kini ki khubor bha hakmi men samjar menomla ban kren ta onda ga sngi bon pelong yikini ke ru na bar ba mem shimla nget ek tin jonga yaga an pendek akaya ka jogi na mem shim nget ek ba mela duai menom like keren hadu bagana orlong raja kene tungin nget how blay kade ki war hajan blay ban nget bo blay don ulong ba ainong itu ki buari blay ainong ki ba wari de gadano de men sim baro nget ki ba pidwai blay joba filen ti ki ba kra now try hek kerde ngi jong Jesus Christ sa khariar maga jimam nget mi na ga jaga uklem like keren show uklem like keren show ke jinja ki bala Joshua ga juan ga jong try Jesus kene de go we ni ga jinja hallelujah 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 hadin kita kisngi kita khara bursa kala sebar ka tanga ju kala pun khon kala buri ele san banai kala buri san banai kum tau try kum ni utrai la le hanga kisngi baran kni anga ban weng no ka julong benjanga na prengi brio u breu slight no weng no ka jisha iben jong ka elizabeth na bigi bam don khon non ti ka por la khay bigi man ka jingtim bat ki le aran ki jabura baru utrai la wenge jing long ben jong la sebab utrai ka ban wenge ka ba jaburam nagazi bi ka jing shakran ben jing shapek po utrai ka ban weng ban slide dot ka baro hallelujah ke jing jag ba Joshua ka jing utrai Jesus hallelujah how brai ba henrio bana hedin ke jing pun jaga la sebab angel Gabriel once away ka kam ka ba kra ka ba kerpang Nazareth hayeng juga Mary ka ba le beti aktien baru Joseph banuan ra ka jing kublai kam Mary kublai pa ka balio ka jing ai ka ba khra hallelujah phila yo ka jing ai ka ba khra ba ka jing ai ka ba khra febor ka jing blai ha ka chim jo bi ka don hallelujah utrau de number pa la kar khu ya pa pring ki kantai la kar khu ya firu la kar khu ya fi ki long kame la kar khu bi ki samla shiranga de ki rangba ka febor ka jing blai ka ti la su la eram nak yaga daga jingong naga daga jingong bat kala pusana ladi ka kumnu gane ka jing khublai don ka jing khublai ka khampe ke bala ja na khublai bi ka kar deng Jesus na gar khoi bi ka kar deng utra Jesus kadan ka jing khublai barab jing basle padab jing gar khu na ga jaga shega jingem ga jobi ki shagri bale shega yeng ga sam jobi shabi ki khon samla shabi ki rang ba shabi ki long kni ki long pa hallelujah honga kar khui ka balang ga jabi ka yeng ga sam jobi ka jing shakri jobi ka kam ga jam jobi ha ka teng dong Jesus ka ko ka kya ka puli ka dang le ka jeda ka jo tra ka jigur ka jing plela di jo tra nakam da jobi ka Jesus ka Mary ga shapti angelo wa shapti ko Mary na ba phala shem ga jingai ayu blai ya khmi phasa pun khun ha ka po ba phan khai khun ba sa khot ka kerteng jo u Jesus Yeshua unong pa unong pa uni unong ba khra on khot yu khun ba khli ta nei baru try bo bre un ayu ka David ko paju wa un sanshar ha gi un Jacob hala karta ba ka himajuru kanum ko shu ka Mary ka long kumnu ka ni ga la ban long ha bangam pa ithu yo bre
pat itu ibri ko magampat don jere syong khashmal ada beti khtin bo Joseph pat itu pat syong khashmal pat syong sa rengka bangel lu itu ong men sema khodu na pa bai ka bor ba khlita me kanong kan ka alo jopa na bai taru yaita ibakut iban sakha on khot ukun ublay kan bor ba khlita me kan wan ho joba ban pen orlongi ka bam la long kan bor men sema khot kala ban pen orlongi ka bam la long kala ban pelongi ka bam mla da ka bor brio kan bor men sema khot ka don ban penmi ike ka bakra ka bapla leng baga jim janga ba jobi hala pediang ke tim besle ka tim sebo ka ban kha ike ka batumai dan penjbi ka dan ke ba um sebo ka ubu ka ka jim pun na um sebo ka ka ban kha ke ka bakra ka jim ka shakri ka chanti hallelujah trying ayo hallelujah hallelujah ha khami uk Elizabeth ka kur jongpa karu ka la phan kun chen rang ek sin jong temen jaga ba ni ulong banai ben rio Uswa yo ane sandro bana yo Jisu. Ke Mary heri baga yo ane gaji shai. Na bo ong angel na baga wairu ka ktin utrai ka namlong khalem ka bor ka wairu ka ktin jo blai ka dan ka bor haga. Ke Mary ko nga khami ka shakri utrai. Ai ka long hanga kat kum ka ktin jo me. Kan ja ka kamba de bagi nget ye ka iba ka ktin jo blai ka ong. Kan ja ka kamba de bagi nget ye ka iba ka ktin utrai ka ong. Ai ka long hanga kat kum ka ktin jo me. Pipek ka jingja asau don de ka khmat do mi la long. De ka jingsat bayo mi la long. Dak ik jingla ipi mi la long puri ka ktien nget ka ktien ai ka long hanga kat kum ka ktien jo me ta ke khlemat ukhun jo blai uktien jo blai lawan long do ha ka Mary utaw angel wale no nakta hala ki jingja shwa ka jiwan ka jong tra Jesus Christ kala jaru ha ke ki por ki singi baka Mary ka lalik ki sigirilum sikasnong Judea banet sing Elizabeth ka kor jonga on kala poi ka khublei ya ka Elizabeth marsio sio ka jing khublei jonga Mary la khi khlong ka po jonga Elizabeth bali khi ni khlong yo ni khlong ka po Elizabeth yo ma e ka tin sle namar la yitulu paru angel nadu ka po jonga Elizabeth uni khlong uni ma e ka tin sle an pandak no men sema ko ha ka jing khublei jonga Mary ka Bible ko ngumne kala jaro ka ba Elizabeth kala yo sio Lucas iwe sabwe ye ga jing khuble juga Mary don ga jing pen sle ga jing khuble juga Mary ngange ke Mary kala ban oni kiti bro Shabbat la ngabadong ye kini kiti Shalom Mary jarong Shabbat Shalom khuble sabat Shalom Mary la ni kala banong Shalom Aleichem Mary longa jing sup ye pa Mary Shalom Aleichem Mary longa jing sup ye pa Mary habagi osnyaw ka kantin jing khublay kita ke greeting John Elizabeth laki khulung po juga Yohanes umat jing perslay ka po jong Elizabeth kala pertar ka kitin majam kong la kerkhuya pa pren ki kenthai la kerkhuyu so ka po jba ka ajing tulu pa ka release ki prophetic words Elizabeth nang nuru kani ka jaba ka kami utra jong ka wananga nang nu ka Elizabeth ka tibe kani hakating perslay o masibagot khona po juga yo perslay ka Elizabeth ka perslay baga kren ki kitin jitu lupa kong nanu gani kawan ja baga kami utrai jonga kawan jongo yana nanu kate udan utrai ka po jonga udi umensim na ba khani karba ka kitin ga jukhuble jo palas ka sawa ka skor jonga lakhi ikun na ka bashat kemen ka po jonga suk ru ka ta bangai na baga jing pendep kan long ki keru ika bala kren hakada utrai nanu ka lesbe ka tibi gene udai umensim jo ble bi athu aka mensim ro mani thu shibur ke eke ri siga ba khado Hashwa ka juan jo tra jisu ka pagaran ka jing tray ka ba ka ju men sibe khot ekni ki arli ki long yeng jong usekharia ba Elizabeth ka long yeng jong Joseph ba ka Mary dan ka jing ja ka ba pala dan ka jing pen pau dan ka jing pen sle dan ka revival ka ki arli ki rimpe yeng hallelujah dan ka jing tray masugo dan ka revival ka ki rimpe ka jing ja ka ba Joshua ka juan ka jong tra Jesus Christ ka Mary ka ta ka rwaya ro yo oblay ban pen ko ka jing ja por kala poi la khai Yohanes par baro ke le shat ke men ke cha Yohanes ke cha phala shaban ai kerteng Yohanes kan ke jija ba phala la pli ke sintor jong Sakharia sa puri Sakharia release ke jinya thulupa ki kentin joga ji thulupa spang lo khon jong kan ke jing tre ke jong play ba kini ke arli ke long yinger ke jija ke ba phala ke ba khraw ni ke arli ke long yi haswa ke juan ke jong tra Jesus Christ Hallelujah.
na baraba ke don ka jing pen kre e ke juan jong jisu hagere ke sigi ke ba khado shwa ke juan ke jong tra jisu ke ke jing ja ke bam sotna ke jing pen dep ster ke jitu lupa ke ke tma ke jing khno juman ke nem sneo ngenang ke tma ke jing khno juman ke nem sneo Kajing hiran kayo kakot. Enray kandan kajing tray kajing man simakot. Epring jigi beri ke batran ke baslang yau tray. Hagani ki arli ki long yeng don kajing tray masibak ki man. Ya kari Bible ki man kajing tray. Uman simbakot jong belai hallelujah. Tray nga aingo. Yeme ko tray ki jingja. Haswa kajuan kajong tray Jisu. Kajuan ke ban kong tray Jisu. Kidan ke jingja. Ke ba pensyap ting basmik sige bakhado. Haswa kajuan jame ko tray. Kajar gab arsian. Ria paring juga tak ada kajing tray. Kajing man simbakot jame. Haga bas nyauto. Kaya bo arga ya ka ayam jame ko pa. Ngi aingo. Kaya gari Bible kajing tray masibakot. Kaban penkre ban krom go tray. Ika balang go tray. Ablay ban syakriya me ban ya syambat me ban pendep kajing khot me. Walang ini ban ya me kajing tundu kajing me. Ngen yang haka bo arga slep masibakot. Hani singa kerkui pi baro. Haka kardeng jong tray. Jesus Christ ukhon jong blay. Tapi long kabla kerkui jong tray. Amen. Amen.